Hadien ba nga la dep ban ai ka jingmut ïa ka sorkar kumno ban plie lad ïa ki khun samla, nga la ïeh noh ïa ka kam co-chairman naduh u snem August 2024. Kynmaw bha ïa kane, da pule bha shuwa ba phin wan sha Mawlai ban jler. Wat nym jler kulmar. Kane kaba nga wanrah hangne ka dei ka notification kaba ka government ka la denotify ïa ka jinglong co-chairman jong nga na kata ka committee bad ngam don jingïadei ei ei shuh ha kaba ïadei bad kane ka kam. Te ta ka daw haba phi la dei u doktor, phi wan ïalap election shapoh shnong Mawlai, shuwa phin wan ban kren da wad da tih bha shuwa ïa kaei kaba phin kren, hato ka long ne em ka jingshisha. Wat ju mlien tang ban shu jler. Nga ïohi kane ka party ka shu jler beit haba ka wan hapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi. Paidbah, tang katta nga shu kwah ban pynshai kumba ong ïa phi. Paidbah, map ïa nga. Wat nym sngewsih tang ba nga hap ban pynshai. Haba ki wan ban pynsngewthuh bakla ha ka shnong Mawlai. Nga dei u khun jong ka shnong Mawlai. Ka Mawlai ka dei ka kmie jong nga. Te ta ka daw ngan ïeit beit ka shnong Mawlai, ngan shakri beit katba u paidbah nong Mawlai u dang ai lad ïa nga ba ngan shakri. Shuwa ba ngan shong noh paidbah, 21 tarik ka dei ka sngi kiba phin jied biang. Sngewbha ban jied ïa nga u khun jong ka shnong Mawlai, ba dei u trai shnong Mawlai, uba ngan shakri ïa ka kmie jong nga. Da kaba phin leit sha ki polling station, da kaba nga pynkynmaw ïa kine ki kyntien ba ngin burom ïa ka mynder. Ngin trei na bynta ka mynta da ba ngi shon ïa u shap. Ha u Mawbynna, ha u Mawbynna, ha u Mawbynna. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei.